Ki kena school under 15 jongka Meghalaya kila yok bandra ya kanam kum kila adu jongka 63 international subrotokam kabla long ha Bengaluru ha ka atpra tarik nailar. Kani kalawan hadin bagi kena school ka Meghalaya ka badai lingba ka Nongjeri Presbyterian Secondary School ka banari boy kila lakban pelimno ya ka school ka badai na Uttar Pradesh da lailanon. Nam tam jongka ne ka jingya kun day upras pawel rengtong ubalayo ban thep marwe hadu atliki gol bat sashi gol la thepat yaka da u name ban lam nongse u MLA bat MDC ka mauhati uba Charles Marngar bat ubadairu president ka managing committee jongka Nongjeri Presbyterian Secondary School u penpau ya ka jing smokeman ka bakraw hadin baki khana jongka ne ka school kila yo ban ra ya ka nam kum kila adu ha ka lempung ya lekai jongka under 15 boys ka 63 International Subroto Cup kabala long ha Bengaluru. Na kaliang uba Charles kum president jong ka managing committee ula ai kuble ya ka kenhun hadin bakan wan ra ya ka nam bat ka burong bat klem daklet bat ai kuble ya coach team manager bat team official ki balalej ban senran. Uba Charles ula ong bakan ni kam day shoot tang ka burom ya ka Nongjeri Presbyterian Secondary School penban ka day ka burom ka bakraw ya ka Ribhoy district hi barok ka way bat ya ka jela. Uba Charles ula pentip bakat ba udang dan hapok ka yingdor bar tau ain ulayok ban phone ya u chief minister ha ka ba ulaya thu ha u ba ka kenhun ka kre bakan wan phaida ka train shala ka jela Henry ha ka jinga kren badu chief minister la de book tiket lupa da ka plane ya kani ka kenhun ka badon baro arpulai bakan wan phaino shala yen kalau sisa meski ke ba kemen hadu ka ta ban ban pau shapi baro kum president jong ka school managing committee jong ka Nongjeri Presbyterian Secondary School. But hagajuk uporo kum local MLA MDC jong ka Mauhati constituency. Yang penpau sisa yang jing sokemen ka kram. Ba ka Nongjeri Presbyterian Secondary School. Benda kesini kabalami kman na ka state level ka jelami ngalia ka bai ka jongi. Hagajing ele final ya ka super protocol na ka sub junior under 15 boys kalayo ban kur ya ka nam jo jingjo ha ka national level super protocol ka balalong na kesini ha Bangalore na kalian ka jonga kumu president jonga managing committee jo school but kumu local MLA na congratulate ya ka team ka long ra ya ka nam ka burong na congratulate ya ki coach ki team manager bat kum juru ya ki baro ki official ki balalai ban sunran ya ka team ka jongi ya pan pau ka jing smokeman ka background bakane kamlong tang ka buram nam ta school ka jongi ka Nongjeri Presbyterian Secondary School kalong ka buram ka background ya ka Ribhoy district baro koi bat kalong ro ka buram ya ka jelahi baro koi sesisian na kalian ka jonga Kashim ya kini kabu, but I kuble kirpang, but congratulate ya ketika tiang kejongi kebelawan rak, ya kenam, ya keburam, ya kejelahi baru koi. Hak cukup por, ngakua ban penpau, bamene kepor kebangitan don session, ngalayo ban telefon, yo chief minister jong kejelah kejongi ukon rak sama. Hak bedai bat kalet kawan kejongi ban wan pai. Namar kepor pengilet ilalai dekat flight pada kecing sisa banwan pai ila penbaik dekat train banwan pai tendai nadu mana bangim pat ke game keempat sedang kecing ya keren baru chief minister lada penbuk lupa dekat flight bakin wan pai ki players ki jongi ki official ki jongi ki team manager ki coach baru arpalaingon ki badan mentah Bangalore bakin wan pai dekat flight omshu dekat train. Yang pertama kejeng aku play berkepang. Yo chief minister jodoh jelah ke jongi. Wat habal ke game keempat sedang ada berkula berpenbuk iki flight ticket, air ticket nak kena ki players ke jongi. Keburam baru ngi action play. Boleh lam nadu ke sedang. Nadu ke district level, hadu ke state level, bat menta ke national level. Ispen pau kejeng semomu ke background yang baru ki beladan menta nadu ki seng balang nadu Kesorkar u district sports officer bat kiwei player dan benda
na ka benta banon ra i ne ka nam ka buram ya ka jalahi barok oi